Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kakasi Students Union Pendeng Sakwang Unit Hakakat Pratri Unok Pra Arjar Arway Kalapan Haperda ya ka Lempung Ilakai Football Balatip kum ka Lead Spility Lingdo Langren Memorial Football Tournament Kabalaisngi kum ka dak ka Jingpensa Jingken Mau Ya kini ka long kemi kum ka Rio Crow jang ka Jek Rio Khasi Haga Jingpen Kut ikani ka Lempung Ilakai La Saki Lang dau Presiden Barem ka KSU Mau Kerwat Circle Usamla Elevenson Wanyang ubra long kumukong san haringkat ke Jingdon Lang jong finance secretary ke KSU Mau Kerwat Circle usamla Marconi Thongni ubra long kumusembut kong san ki bahyeng hasem jong image spelity lingdo langren bat kiwi nakaliang ke KSU Surwes yung sokumen bani bakade kesin kong ban yo pelong yakum kani ka tournament banaya ka kerteng jong ini mi idai wei inong song sidong jong ka district jongi ibadai hangtai po Sarwes bahapa po Himalang rin biba iladai itanmen iba satar kaba nakaliang jongi kaseng nyinyo yi kum iwei iri kraw ka judgment ri jongi dei lengba ka jinglan jongi ba ka jingele jongi kabala pen sisha ya kata ka mensim ban ija ka jait ban riu ban sumar ban sukere ka jait ban riu ka hadio ba gani mi ha ka jing club jung i ba shibun ba ka jingele jung i ha kipor arjan riu renyo ha ki shwa ki turu man shwa ka area domesian ka area plang dilon ka baladap dagi koloni daki wepat ki jait ban riu da village menta kindon shu man shwa tu kipor ka plang dilon ka wa ka ji ka domesiat kidekhar kidon de kispangut ngala bandong kilaban kot chaduk siajar ngut kidon haplang dilon badwa kaji bad domesiat hadin ba kajing don jungki hang tai ba kajing ailat sipor hang tai banle namta kon drilling bad banle namta banti uranium tu sipor nakaliang jungti company sil kibalawan ra ya kei ba 8 perkhat ya ini mi hadin ba ilai ya kata kajingma bad da kiju kinongel kinong tray jong ka yusil AMD kaba kila pasyo hai ini tenmen ba kani kanlong ka kan ban sniu lada pi ailat ya kani badi mi ilai ya kata shisha hadin bai lai kajing yap klam jong kimasi kimrat kiwi bad kajing yap pang jong kibre ondai kedong katany kaba ngathrai bunangi nang ni ngimpatip ha mde boong ba tangtai podom siat balakta bakilet drilling bakilat batu kispor bakilati handrei hang ni nonglang ru mensua kila dable teng bat hang tai area rangthong bat ke area nongna bat keleng uni mar pokndo jungi udan ya kane ka dong bordar jungi ka mosenram ka soraru kadan uranium hadung tai po jentiahil baro kerto biar dauni umar pok kendo pi hakiwei kiri kum US hakiwei kimta kila khangno namar hadin bakili kajing kata ya ka kot ka khia jong kibrio bari kumjuru ye ki baim hakani ka sla partai na kaliang jungi kaseng ngilai bang iso banong baini mi idei wei ru kraw ibalalen sisa banyang persya hapo ang tay kadong kathan bai dei ru itrai jaka ang tu kidon kitrai jaka kiwe pat kibai bat ini tenmen pat ilareng treng isem lailat banyang banila persya ibet hangtai domesiat idon tang siyeng tang mai idon bat kikun ilayang persya mensua por snam ki arjan riu haswa kitu bat hakajingwan jong gubernur mensuaru tang mai sangut badwei du khot ki siu ki balayang persya yu gubernur ubalawan ang tay dakali ketar ang tay po domesiat bailara lamayong mensua hang tay po domesiat tang mai sangut badwei du khot ki siu bangi la pa na po plang dilon ngila kiu ha ki baro ki liang ki jing puli ngaso banong pi ladang i tresitom banyo e kardan doktor banyo e kardan kum unong ikai pinyo kardan kum unong yalam kum officer ni IS ki officer bat ki IPS kajing tresitom jong pi pela
ban yo ya kata katong kum kata ka kerdan kum obsar kiwi hanrai ban yo pat ya kanam kum uri kraw ban yo ya kata kanam kalong ka bae adu kata mdai ban yat lang ba kita hanrai pihak biat lang ba kum kejat mriu badlan ya ladi hang ta pin sayo ya kata kanam jong kum uri kraw jong kejat ban riu ki atliki teams ki balapoi sa ka final banyakun hagane ka tournament nakleng jong ka ki isu penen sakwang unit kliyo ban ai ban jer kerteng ban ai nam ai buram ya ikong spelti lang do lang ren ibelong iway na ki riu kraw jong ka jat berriu ka jongi pada jo ka por i riu kraw jong ka district ka jongi ngasyeme gani ka kabu lamba jong gani ka por ba menta namta jong pilang baro nga ai kublay advan Christmas bat senem thamai namta jong pilang baro ba ublay un ai ya kimet ki pat ki bakoi ki bakia bada ka joka por unang ye kerku kerdo namta jong pi ha ki jing em ka bamala ka sengi ngasungo ban ai kublay ya ka KSU penan sakwang unit kabalakan mau yang ngaban ya don bentar ka lembat pi ha ka ni ka sengi jong ka jing rakhe ka jong pi ban pensa kan mau nam tai wei long kami bada ka jo ka poro kalong ka benta ka bakrao ban yo shimau artli kisem ngala ban ong ha ka jo ka por kalong ka memorial trophy nam tai kong spelti lang do lang ren bada ka jo ka poro kan long kasngi sa kan mau nam ta ka lang kho sngiap jong umelong susutam balong uway na kiriw kraw jong kari bagajat ban riw hagatho hagatar kublay sibun ya kajingkan mau ka jong pi nam ta jonga kajingkan mau ka jong pi kanang ay mensim sisu yang apa nang penki sisu ya ka mensim ka jonga ngasngo kumbang ngarang don hagaju hi karansan bat pi warlang la ino bar ngasong tait na ka kam kum nongelam jong ka KSU Mokor Circle hanrai ka mensim kadang dahi ka mensim banyadan menta bat ka kya ka syon haki babon kiliang rengkat bat kari bagajat benriu kendiat abang iyo ban keren kumba pilio ban bu ya kan ka pang ka mamenta kalong kajing pensa kan mau ka jong pi ya iwei ilong kemi balakhat no ibali long ru i Richard jong kajat benriu ibalong ro inong yada ya kalong din kamandin ka jongi ki khun ki hajar jong ka district ka jongi badajuk ka poro jong ka riba ka jat benrio ikong pilti lang do lang ren ilio ban klat no aga ar praterik jong banai Oktober au senem arjar apau kane ka sngi jong ka jing klat no ka jongi kalong ka sngi jong ka jing dum na ka banta ka ni ka dong ka than ka jongi kalong ka sngi jong ka jingdum na ka banta ki seng bahalang ki bajuyai kershan ki bajuyai mi syakmat banyada ya ka jinglong hok bani ka jinglong terai ka kendau ka siap ha ka ni ka dong ka than ka jongi bar kunjuk ro ha ka jalahi bar ka wei hanrai ngalaban ong pat kan long ka sngi jong ka jing kermen namarba ya ka sauspa san phokror ya bakana liang jong ka sorkar kami kalayo banterwa ya ini ilong kami hanrei kalayo ban ong pat de ya kini kentin kapisa kana mla ban thit ya ka jinglai loj ka jong ka kata kalong ka mensim ka banang ai mensim syu kita ki kentin kalong bakana ai mensim syu ya kisamla ki bekit ya ba namta ka kya ka shon jong kari ba ka jat ban reu namar ka pisa hi kana mla ban thit ya ka jinglai loj ka jonga ba ka jong pi ngalaban oh ni kapor mamenta ba ini ilong kami ilong sisa kata kasti naga benta kilong den kimandin ki jongi ngalaban ongro ba kata kapisa lane kata katengka kamsyam lapen palang ya ki kmat badi ki jingmut jing perkat jong ikong spelti rehi igadon tanga taka mensim senrang ka jongka kabapen i sa kapertai bangan nai spa nganai pau nganglak ban im haka jing im kabalai lut haka jing long kabaka julong
haka bakayo katla ka jingyo la ibor ibarit ijong i handrai kana mia pen pade na kabanta ki kun ki hajar na kabanta kalawai jongi ki kun ki siu jong kani kadong ka time baka jong chat banrio lada na liang jongi ngin keran din no kabede bakani ka isu uranium ngalaban ong kalong ka jingtim nam ta jonga kalong ka jingtim nam ta jong ilang baro ngini ay bud din ngini ay bud ya gini kijinjat ya giba ini mai ilayan hakilintiyan ki jong i nado bidang red ilalong utiu dok mau hapdeng jong ki khat ki bano rumpum ilalong usentiu bapu aki por badang samla bat ilong kami haka jinglong ba senrang ka jong i kanang ai men sim shu namta jong i ki khon ki kti na kamta jong i ki nong song snong namta jong i ki pai ka bariu nyu trap bangni jon ya kata men sim bania bot ya ki denjat jong i long kami banang klai manang shirraham ban trei na kamta ki kam ban long ka jingkermen ya kalawai ka jong i hapo kan ka strict ka jong i lane hapo ka jela ka jong i bakindon kiriu start kiriu sempang ngidang duna sibun ki IAS ngidang duna sibun ki badai ki he polis ki belong ki DGP ki IGP ngidang duna sibun ki belong ki chief secretary ngidang duna sibun ki belong ki engineer ki doktor bat ki bapai jero ya aku bedai bat kaan ke kanun idang duna sibun ki pardo ki parasnam takadaw ngi tolot haka jingi khon ka jongi banedai la ka jongkari ngidang don kam ya phi ki samla ban penut ya kapor ka jong phi haki jing pule kenang bang yo bandan la ka jong upardo uparasnam uban snau thu ya ki jing jong ka dong ka than uban snau thu ya ki jing jong ka state bat jong ka jalahi barakawai ngidon kami ki IAS ki banang mi sibun na ki pardo ki parasnam ngidang idon kam sibun ki police officer ki ban pet ban kemi binya ya ka songsuk ka songsan hapo la ka jong ka jat beriu ka jongi da ki pardo ki parasnam idang don kam sibun ki ban pet ban long ki chief justice bat komta terter da ki pardo ki parasnam dai tangga tagalenti ngalaban ong api bagajing nang gajing start ngidon kam kenang bang ngilak ban te lakam bat ngilak ban yele bat ban yakun ban penyo yala ka jong ka jela ka jongi ban haka im suk haka im san